Ka Dorbar Shnong Umrit, ha ryngkat ki paidbah nongshong shnong ka shnong Umrit, mynta ka sngi ki la leit ban kem ïa kiba la suba nongai ksuid bad phah ïaid kjat ha shi lynter ka surok shnong ryngkat ka jingtit tin. Ki paidbah ki la ïathuh ba arngut ki longkmie kiba napoh jong ka shnong Umrit ki la leit sha uwei u briew uba na um ka dhor ban phah kñia. Bad na ka liang utei u briew u la ai ïa ki pylleng bad bthah ïa kitei ki longkmie ban tep ïa kitei ki pylleng ha khmat ïing jong ki briew kiba kitei ki longkmie ki ïadon daw bad kitei ki longkmie ki la leit ban tep ha ki lai jaka kynthup ruh ha khmat ka ïing dorbar jong ka shnong Umrit. Haba ki nongïalam shnong ki la bniah halor kane ka jingjia, la ïoh jingtip ruh ba kitei ki longkmie ki thmu ban tep pylleng ha khmat ïing jong u sordar shnong, hynrei utei u pylleng ba ki mut tep u la pait noh. U secretary shnong ka shnong Umrit u la ïathuh sha u nonglum khubor Garo News ba kum ka shnong ka la ïoh jingtip hynne ka step ha ka por kumba 7 baje ba ka don ka jingjia hadien ka jingïoh ujor na ki trai ïing ha kaba la don ka jingtep pylleng bad ka shnong ka la wad bniah bad sa lap ïa kitei ki nongleh ïa katei ka kam sniew. U la ong ruh ba kum ki nongïalam shnong kim poi pyrkhat ba kitei ki longkmie kin shim ïa kane ka sienjam da kaba leh ksuid tang na ka daw ka jingïakynad hapdeng jong kiwei pat ki para nongshong shnong lane bad ka shnong. Na ka liang jong ngi ka shnong te ngi da sngewsih shibun mo ba dei bad kane ka kam. Namar ba ngim ju ïohi koit kum kine jingjia phi, naduh nga ruh kum u secretary naduh ba nga dang tip briew nga ong ngam pat ïoh mad kum kine jait kam kiba kumne. Dei ka pynsngewsih ïa ngi kum ki nongshong shnong, khamtam ïa ngi kum ki nongkitkam shnong ruh. Ba kum ki nongshong shnong ngi don kum kane ka mynsiem, lah ban ong kum kita ki longkmie arngut lei mo, ki bym poi pyrkhat kum ki shnong. Kiba ma ngi ngi ïaleh ïawan, ngi ïajuh ngi ïajan baroh shi katta. Dei ki don pat ka mynsiem ba kum kane mo, ka mynsiem sniew lah ban ong ba ki mut ban leh ei ei ïa ka shnong ka thaw lane ki nongshong shnong para ma ngi. Te ka jingkyntu ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ka shnong kaba ngi don ban ong ka long sha ki nongshong shnong baroh ka long ba ngim dei ban bud nuksa ïa kane ka lynti namar ka long kaba sniew. Bad kyrpad ym dei tang ki nongshong shnong, ki marjan marpa kiba don hapoh ka them Western Ri Bhoi jong ngi bad baroh ka dong Western Ri Bhoi jong ngi ruh, nga kyntu nga kyrpad na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam shnong ba ngim dei ban bud nuksa ïa kane namar kane ka pynmlien lane bad ka buh jingma ruh ïa ngi hi mo, hadien habud namar ka dei ka kam kaba sniew bad ka kam kaba bym lah ruh ban ñiew ïa ka ba ka long kaba bha phi.